Nga ka jingim jong akadei jong pi Vinim dong kamban tere Amazon, Flipkart nga tidlut ya pi Tang Ia Nga Ko bayit bay Tang Ia Nga ka jingieit kalong ka bungdo jingstan Wat mutur yak yak isni Kiba long pinsay number Tang Ia pi Ngay shisha Kibin kisi Rukin sa Kia Nga Banya ipingam yo pagkumanga Tang Ia Nga What's new sa liya Nganyam ringkat watang sisin Handay man kapar O Tang Ia Nga Kajingit kapanet nga KHLEM lut baro Handa ngayo hiyapi Tindong dong kam suban siu Namarbay Amazon Flipkart rungan siu Ya fi Wat kyntien nga ka jingiet akadei Tang Ia fi Just love me Ngaladep ko lang